Ka ïing ka sem jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, u General Secretary barim jong ka seng HNLC, uba la shah set ïap lai snem mynshuwa ha ki pulit, ka la kynmaw burom ïa kane ka lyngkhuh snem kaba lai ka jingshah set ïap ka jong u mynta ka sngi, da kaba leit buh synti ha u lum jingtep jong u, ha ryngkat ka jingdon lang ruh ki dkhot jong ki seng bhalang kiba kynthup na ka KSU, FKJGP bad HNYF, ryngkat ruh ki paralok ki parajor. U para jong u Bah Cherish, u Bah Granary Thangkhiew, u la ïathuh ba u la ïoh jingtip ba ar taïew shuwa ba u Bah Cherish un shah set ïap ïa ki pulit, ki la don arngut ki briew kiba la byrngem ban shim ïa ka jingim ka jong u. Nangta shuh shuh u la ïathuh ruh ba u pulit uba la phla ha khmat ka jingtohkit ba dei ma u uba la siat lane uba la pull ïa u trigger, uba ha kato ka por u long tang constable, mynta kane ka sorkar ka la pynkyntiew kyrdan ban ïa u sha ka kyrdan kum u sub inspector. Kawei pat kaba u Bah Granary u la ong ba baroh shi katta ki la pyrta ki paidbah ki seng bhalang ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok lane ka justice na u Bah Cherish. Ne u la ïohi ba na ka liang jong u ba ha kane ka sorkar kaba mynta, ka ïing ka sem lane u hynmen jong u un ym ïoh satia ïa ka jingbishar kaba hok, tad haduh ban wan da ka sorkar kaba thymmai ha u snem 2028, ba ka ïing ka sem ka jong u lane u hynmen jong u un ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Bad kumjuh paidbah hi baroh kawei, baroh kiba don hangne, baroh ka Bri New State ba don hangne, ba ïing sem paralok parajor baroh. Nga dap da jingsngewkmen sa shisien pat, haba ngi i phi ba phi lum kumne pyllun ïa une u mat lum jingtep jong i hynmen jong nga. Kane ka pynpaw shisha, nga dap ka jingkmen bad jingsngewnguh ïa phi, ka pynpaw ba pleng kum ka jaitbynriew ngim shah ïeh marwei. Sha ba ngan ïaid shakhmat, nyngkong nyngshap nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad jong ngi, U Blei Jisu Khrist, ba la ai ngi ka jingstad ka jingshemphang bad ba la pynlah ruh ïa ngi ba ngin poi ha kane ka jaka kumba ngi long kumne mynta. Haba ïadei bad kane ka sngi kaba mynta, nga pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa ka KSU, FKJGP, HNYF Mawlai Circle, ba la kloi ban pdiang ïa ka jingtyrwa jong ngi ki ïing sem ba kin shim ïa kane ka bynta kaba khraw ban pynïaid ïa kane ka sngi kaba mynta, ka lyngkhuh dap kaba lai snem ka jong ka jingkhlad noh jong i Late Cheristerfield Thangkhiew Bamkwai ha dorbar U Blei. Nga sngewnguh ruh ïa ki seng bhalang bapher bapher, ki paidbah, ki bahaïing basem, ki media, ki press media, la ki long ki print media ne ki electronic media ruh kumjuh kiba don hangne. Kumjuh ruh ïa ka seng samla Mawlai Pyllun ka don hangne, ka sur ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ka don hangne. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki ruh kumjuh. To U Blei uba long U Trai jong ngi U Jisu Khrist un nang ai ka jingstad ka jingshemphang ïa phi baroh, ba phin ïoh ka jingstad ka jingshemphang kumno ban pyntyllun ïa ki kam ki jam ki jong phi haba ïadei na bynta ban dawa ïa ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kum ban shu mait phang khyndiat haba ïadei bad kane ka sngi, ngim lah ban klet ïa kaei kaba la jia lai snem mynshuwa. Kane ka sngi 13 tarik August 2024 ka dei ka jingdap kaba lai snem ka jingkhlad noh jong i Late Cheristerfield Thangkhiew Bamkwai ha dur U Blei. Nga kynmaw, nga pynkynmaw ïa ngi kum ki ïing sem lai snem mynshuwa, haba ki bor jong ka sorkar, kaba ngi lah ban ong ki lehnoh ki terrorist jong ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Jagpal Singh Dhanoa bad katto katne ngut, lai ngut saw ngut ki pulit Khasi kiba don syndah jong u, ba la wan shim ban knieh jyndat ïa ka jingim jong i na ka sla jong kane ka pyrthei. Kane ka pynpaw bad ngi pynrem ruh bad haduh mynta ka ïing ngim lah ban pdiang ïa ka jingleh riewkhlaw, ka pynlong ka jingleh khaw pud khaw eit ka jong ki. Namar balei? Ki wan ïa u briew bym don shuh wat tang ka bor ka iktiar ruh. Bad kan ju ong barabor kane ka kyntien bad ngan ïa ong ruh barabor. Haba Lada u hynmen jong nga jin un da la ïap ha ka madan thma ha ka jingïakhun, nga kum pa ruh ngan ym soi ei. Ma nga tip ba ha madan thma katba kloi ban pull ïa u trigger. Hynrei ba phin shu wan kumto haba u briew um don shuh ha ka seng, u la shong thait. Phi shim kabu ïa ka jinglong jong i ba im don shuh ka lad jingïada mano mano ruh. Ha kata ka por phi shim kabu pynban ïa i. Nga shim ba kane ka dei ka jingrevenge ka jong phi ïa u hynmen jong nga, ïa kaei kaba la jia ha ki snem ba mynshuwa. Mynshuwa phim ïoh, hynrei phi wan mynta dei la don tang marwei. Nga ai ka jingpynrem kaba jur ïa kine ki lehnoh sorkar hapoh ka jingïalam jong Jagpal Singh Dhanau, u pulit ba long SP jong ka Ri Bhoi ba mynta, bad lai ngut saw ngut ki pulit Khasi ba dei ha khmat. Nga nud ruh ban ong ba jin da la dei ba u hynmen jong nga u dang don pat ka seng, kin ym ïoh ïa i da kaba suk. Da shisha disha kin ym ïoh ïa i da kaba suk, namar nga tip ka jinglong jong i ka long ba shlur bad bym ju pyndem. Nga tip ïa ka jingsynrang ka mynsiem jong i ba ka jingtieng kam don jaka ha jingim jong i lano lano ruh. Haba i wan sha ïing ruh nga ju kynmaw ban visit ïa i mei i pa. I wan ban visit, la long wanted kito por, hynrei i wan visit i wan normal kumba ngi para briew beit. Im don kano kata ka jinglong nervous, ka jinglong kane katai, hynrei i wan beit kumba long ma ngi. Haba i mei i pa jong i teng teng shait ong i, "O me, me leh shlur katne katne." Kam tip ba shane hato ki por ha Mawlai Nongpdeng ka jingïaid patrolling ka jur bha. Ym tip ba ka jingïaid pulit shane ka jur bha. Ïa ong mei, i mei jong i shait ai jingmut ïa i ruh, ïa ong balei mem leit noh sha Bangladesh. Ma me ruh met suk, ngi ba ha ïing ruh suk, ngi la shah rieh kumne kumtai. Hynrei mei i ai phai ktien i mei jong i, ong mei, ka madan thma ka dei shane, kam dei sha Bangladesh. Hangta nga sngewthuh ka jingshlur jong i, bad haba nga ïoh ruh ban ïashongkai bad ki nongap pahara jong i ha kito ki por, ba i wan mei i ha ïing, ma ki ki ïeng shabar, nga ïeng kai bad ki shabar. Ki thohkhana ïa nga, ki ong ban dei duty bad i bah very tough. Nga ong balei phi ong ta? Naduh ba mih na jaka sah haduh na poi ha ïing jong phi, ïa ong beit ready. Lada ka jia kano kano ha surok, kyrwet wat ju phet. Kata ka dei ka mynsiem shynrang jong i, nga ïohi ka jinglong jong i. Bym ju tieng, bym ju rieh, ka mynsiem jingtieng kam don ha ka jingim jong i. Te sa kawei ruh nga kwah ban pynkynmaw hangne, ka long ba kum ka ïing ka sem hi baroh kawei, ngim lah ban shu klet noh kumto ïa i. Hooid la khlad, hynrei ngim lah ban shu klet noh kumto ïa i. Ma haba nga shong ha ïing nga puson marwei marwei. Naduh ba kha i haduh ban da khlad noh ha ka rta ba 54 snem. Lai pawa ka jingim jong i ka la long beit ba ka jaitbynriew. Namar balei nga ong kata? Naduh 17 snem ka rta. Ka rta kaba dang dei ban sngewbha, dang khie samla bha. Ka rta ba dang dei ban enjoy. Hynrei ma i la kdat lynti noh ban shakri ïa ka jaitbynriew. Tad haduh ka snem ba in da khlad noh, mynta ha u 2021 kata i dap 54 snem ka rta. Haba nga kheiñ ïa ka snem jong i ka mut 37 snem ka jingim jong i ka long bad ka jaitbynriew. Te nga kwah ruh ban pyntip sha phi ïa kaei ki jingjia kiba la ïaid bad ka court case. Nga baroh phi thrang phi kwah ban tip ïa ka mynta ka long beit pending. Bad ka next hearing kan long la 19 tarik mynta u bnai hi. Ka mut shi Monday. Bad nga ngeit ba u judge, nga la peit ïa katu ka YouTube, ong kane kan dei ka last hearing. Bad ngi na ka ïing sem ruh ngi kyrmen ba kan dei ka last hearing ha ka 19 tarik. Hynrei kaba sngewlyngngoh pat, kumno ba kane ka kam jong hynmen jong nga ka dang don hapoh ka ïing bishar. Ka sorkar pat ka kyntiew kyrdan pynban ïa u pulit uba la dep ban phla ha khmat ka Meghalaya Human Rights Commission, ba la dep ban phla ha khmat jong retired Justice T. Vaiphei, ba dei ma u ba siat ïa i bad da ki AK-47 jong u pyndonkam. Bad mynta u ïoh kyrdan ha katu ka por 21 snem u long kum head constable, mynta u long kum SI. Bad u bat kum second in charge ha kawei na ki police outpost sha ki thaiñ Jaintia Hills. Te kane ka long ka pynkyndit ïa ngi kumno ba ka jaka ba kan kem ka ai promotion pynban ïa u. Ka pynpaw ruh ba kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynshlur ïa ki pulit ba kin long ki nongpynïap briew. Kata ka point kaba nyngkong. Ka point kaba ar, ka jingleh jong ka sorkar ka paw shai kdar ba dei ma ka kaba phah siat ïap ïa u hynmen jong nga. Lada dei ba ka leh kum, lada dei ba ka phah ma ka, kumno kan shu ai promotion, balei kam kem? Bad ka point kaba lai bad kaba khatduh, kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynshlur ïa ki pulit ba kin nang ïai pynïap shuh shuh nangne shakhmat. Khamtam ïa kito ki pulit ba kwah ban ïoh promotion da ka lynti kaba ym dei. Kin sa leh ki kam bymman, ki kam pyntriem ba la pynjait la rukom. Khamtam ïa ki nongïalam jong ka jaitbynriew. La ki long ki nongïalam kiba trei ha ba rieh ne ki nongïalam kiba trei ha kaba paw. Te kum ka jaitbynriew ngi dei ban shim khia, ngi dei ban puson ïa kane ka bynta kaba lai. Ïoh ba kan jia biang hadien habud. Ma kine kim salia tang ban ïoh promotion ïa lade, kim salia ban leh kano kano ka kam ruh. Te haba ïadei bad kane ka bynta ka jingleh jong ka sorkar, nga kum para hi ngam banse ban appeal sha ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar ka jingleh jong ka sorkar ka pynbor ïa nga ban ngan kren kumta. Nga appeal sha ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep salonsar ba lada long kaba lah, lada ki paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi salonsar, lada ki thrang bad ki sliang shisha ïa kata ka slogan ba ngi ong baroh shi katta, "Justice for Bah She, justice for the family of Bah She." Tang kawei ka lad ka lynti ka don. Ba kata ka long ba ngi dei ban wanrah da ka sorkar kaba thymmai ha u 2028. Tang kata ka lad ka lynti kaba lah ban pynïoh ka jingbishar bahok. Nga kyrpad ruh ïa phi ki paidbah ba phin ym ong ïa nga, peit te para ki kren politics ne ki kren election ha kane ka jaka. Hynrei kane ka jingshisha kaba nga kren ba wat u heh sorkar ruh jong kane ka sorkar MDA u la ong ïa nga, i bah jong phi in ïoh ka jingbishar bahok tang lada wan da ka sorkar kaba thymmai. Da ka sorkar kaba rim wat nym khmih lynti lano lano ruh. Te nga ngeit ba kane ka jingwan jong ngi ha kane, ha une u mat lum jingtep ba mynta jong ngi, nga ngeit ba kan ym long tang kum ka jingwan ba ngin ïakynmaw man la u snem ha une. Hynrei nga ngeit kan sei ïa ki rangïaleh, ki rangkynsai jong ka jaitbynriew kiba nym tieng, kiba nym rieh, ba ïeit ïa ka jaitbynriew naduh ka dohnud baroh. Haba phi ïeit ka jaitbynriew naduh ka dohnud baroh, phin ym tieng wat la dei ban phah noh ïa la ka jong ka jingim ruh. Te shuwa ba ngan shong, sa kawei ruh nga kwah pyntip ha phi ba nalor kine ba la don kti ban pynïap ïa u hynmen jong nga, dang don sa arngut ki pulit ba la dep ban byrngem lypa ïa i shuwa ar taïew shuwa ba in khlad ma i. Nga appeal ïa ki, mih shakhmat, pynshai, wan sha ngi ki ïing sem, ngim sngewthuh ei. Ngim leh ei phi wan ban pynshai, balei phi byrngem ban pynïap ïa u hynmen jong nga ar taïew shuwa ban jia kane ka jingjia. Ba phi da ong ruh ba ïa u Bah Sherish ngin pynïap tang hapoh ar taïew, tang ma ka jia shisha. Nga tip ïa ka kyrteng jong phi ruh baroh arngut, sngewbha wan shakhmat pynshai. Bad wan ha ïing jong ngi ruh, ai da kaba shai, khnang ba ngin sngewthuh. Lymda kumta te ngim tip mo kaei kaban jia, ngi ruh ngim lah ban bah khlieh. Hynrei nga appeal ruh ïa uto u nongsiat ïap ïa i ruh. Kum ki para Khasi, namar ki dei Khasi suda, kine ki arngut ruh ki dei Khasi hi, uto ba siat ruh dei Khasi hi. Ym dei ruh non tribal, ym dei ruh, dei Khasi hi ba siat ïa i ruh. Kine kiba byrngem ruh dei Khasi hi. Nga appeal ïa ki, lyngba ki kmie ki kpa jong ki, hynmen para jong ki, ba kin ong ïa ki, ba kin mih shakhmat ban pynshai, ban wan kynduh ïa ngi ba ha ïing ba sem. Mano ba phah siat ïa ki, mano ba ai order ïa ki, bad na kaei ka daw phi wan siat ïa u hynmen jong nga. Ma haduh mynta ngi sah ha ka umdum. Ki jingkynnoh ki jong ki ngin ym pdiang da lei lei ruh. Te da kine ki kyntien khyndiat nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi baroh kiba don hangne, ki seng bhalang bapher bapher, ki paidbynriew jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep bapher bapher, kumjuh ba ha ïing ba sem paralok. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ki la bthah ïa ka jingim jong Bah Chesterfield Thangkhiew khlem da i por ka dang sawa haduh kine ki sngi ba mynta. Bad katba kine ki jingsawa ki dang sawa ha ki tyngdong shkor, ka dang dei ka jingai mynsiem ïa ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew ban bud ïa ka lynti kaba i Bah Chesterfield Thangkhiew bym kwai ha dwar U Blei i la ïalam ha baroh ka shi jingim ka jong i haduh ba in da khlad na kane ka sla pyrthei. Kane ka sngi ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba ka jingshah kynnoh lehnoh kam dei tang ban kynnoh tang ïa u paidbah bym sngew ïahap bad ka rukom shah leh donbor thombor, shah synshar donbor thombor. Hynrei kane ka sngi ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba wat ki bor sorkar ruh ki don hi ka buit ban leh ïa ka kam lehnoh. Bad ka jingkhlad noh i Bah Che, ka jingshah dkhat jubor ka jingim jong i Bah Che ha ki ktang suloi jong kita ki lehnoh sorkar ka pynshisha ba ka sorkar Meghalaya jong ngi hateng hateng ka pyndonkam ïa kata kaba ngi ong ka state terrorism. Kaba ha ka imlang sahlang, ha ka riti synshar, ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kum kane ka wan jia ha ka ka ri bad ka jaitbynriew, kum kane ka wan jia ha ka jylla Meghalaya bad kum kane ka wan jia ha ka ïing ka sem, ha ka kur ka jait jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Ba ka long kaei kaei kaba ngi hap ban pynpaw beit ki kyntien pynrem ïa kum kane. Ai ka por kan ïaid 3 snem, 4 snem, 10 snem, hynrei ha kum kane ka sngi ngi dei ban pynkynmaw beit ïa kita ki lehnoh sorkar ba kaei kaba phi la leh ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Ban leit shiteng miet shiteng ïong, ban synreit kuli ïa u briew u bym don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Bad kata ka dei kaei kaba pynlung mynsiem bha, bad kata ka dei kaei kaba ktah, bad kata ka dei kaei kaba pynbitar ïa kiba bun ki khun samla. Kata ka dei kaei kaba pynbitar ïa nga kum paralok jong Bah Che bad kiwei kiwei ki paralok kiba ïajan bad Bah Che. Terrorism kaba la leh da ka sorkar Meghalaya. Kam pher, Bah Che, phi la khlad na kane ka pyrthei, hynrei ka dienjat ka jong phi ngin sa nang ïa bud dien, bad ka lawei hi ka pateng kan sa kynmaw bad ka sa nang bud dien ïa ka dienjat kaba phi la ïalam shakhmat. Khublei shibun, khublei shibun shi hajar nguh, bad nga kyrmen ba ka por kan sop spaiñ ïa ka mynsiem kaba pang jong ka ïing ka sem, ka kur ka jait jong i Bah Che, bad nga kyrmen ba phin don ha ka jingshaniah ha u nongbuh nongthaw, phin don ka jingkyrmen ha ka lawei, bad phin don ka jingkyrmen ban jop ïa kane ka jingïakhun ha ka mokotduma, khnang ba kaei kaba leh ka sorkar phin ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Janmiet kaba mynta, kumjuh ïa phi ki paidbah kiba ïadon lang ha kane ka lympung, bad khamtam eh ïa ki dkhot jong ki lai kynhun, kita kiba la ïa pyndep ïa ki program kiba pher pher naduh mynne mynstep. Hooid, ka long kaei kaei kaba sngewsih ban kynmaw 3 snem mynshuwa, i ba ka mynsiem jong i Bah Chesterfield Thangkhiew la shah bthah jubor ha ki briew kiba dei nongpeit nongkhmih ïa ka aiñ. Bad dei halor kane ka daw ba ngi ha kane ka sngi ngi mih biang ban pynkynmaw sha ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ba ka ïing lane i Bah Chesterfield Thangkhiew dei ban ïoh ïa ka leh jong ka hok. Hooid, ngi sngewdap da ka jingsngewsih kaba khraw ban kynmaw kane ka sngi namar u dei ruh uwei na ki nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ong ngi don ryngkat bad phi ka ïing ka sem jong i Bah Chesterfield Thangkhiew, bad ngin dang ïai don ryngkat tad haduh ba ngin da ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Hooid, nga ong mynta kane ka kam ka la don hapoh ka ïing bishar ba don burom jong ka Meghalaya High Court. Bad ruh pat nga ngeit ba lada ïa u Ajmal Kasab uba dei u terrorist ba shyrkhei, ngi i ba ka sorkar India ka ïaleh ban kem, bad hynrei kumno pat ba i Bah Cheres haba phi dang shu trai ban suba ba i don kti ïa kano kano ka kam, phi hap ban da shim ïa ka jingim ka jong i. Te tang kine ki kyntien nga sngew ba ngan kyntu ka ïing ka sem ruh ba ngi na ka liang ki kynhun jong ki lai seng ngin don ryngkat ban pynïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Bad nga ngeit ruh ba ka ïing bishar kan ai ka jingbishar kaba hok. Bad nga ngeit ruh ba ka aiñ kam ju peit shiliang khmat ïano ïano. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ki bahaïing bahasem jong i Bah Chesterfield Thangkhiew, ki paralok paraljor, ki kynhun seng bhalang bad baroh ki paid na ka liang ka Bri u Hynñiewtrep kiba la ïa mih da ka jingsngewkhia ban ïoh ban ïalum lang ha kane ka khyllipmat mynta ban kynmaw burom tympang ïa i ha kane ka 3 snem ka jingkhlad ka jong i. Kwah ban ong la ka lai tylli ki snem ki la ïaid, hynrei ka jingdawa ïa ka hok kan ïai jia na ka por, kan ïai bud na ka por sha ka por. Kumba shu pynkynmaw khyndiat ïa une u i Bah Cheres, iba dei uwei u riewkhraw uba la len ïalade, uba la jah da ki phew phew snem na ka bynta ban ïakhun ïa ka jingeh bad ki nongrim jong ka ri bad ka jaitbynriew katkum ki kot dulir. Baroh ngi tip shai ba katkum ka history, ka jingshah pynïasoh jubor jong ngi kum ka jaitbynriew bad ka ri India hi baroh kawei. Bad ngi ïohi kane ka jingshim noh ïa ka jingim ka jong i, bad kane hi ka pynpaw shai ba ka jinglong ïai thombor na ka por sha ka por jong kata ka sorkar nongwei ïa ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki riewkhraw ki lah ban leit, ki riewkhraw ki lah ban shim, hynrei kynmaw ka hok kan ym jah lano lano ruh na kane ka pyrthei. Kane haba ngi ïeng hangne hapoh u lum jingtep jong i Bah Cheres, ka pynkynmaw ïa ngi shisien pat. Ngi lah ban tep ïa ka met ka jong i, hynrei kynmaw ïa ka mynsiem ba shynrang bad ïa ka nongrim ka jong i kan ïai rsa ha ngi ki khun samla iwei pa iwei. Na ka liang jong ngi kum ki kynhun seng bhalang bad ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, ngi ïai dawa na ka por sha ka por, na ki bor ba dei peit, na ki bor jong ka aiñ, ba ki dei ban pynshitom mardor ïa ki briew kiba don kti pynkhat jubor ïa i Bah Charles lai snem mynshuwa. Bad kane ka jingïai dawa kan ngin ïai pynjur na ki sngi ki por kiban sa wan. Bad ngi kwah ban kren shai sha phi ki ïing ki sem, wat nym sngew long marwei, bad wat nym sngew long marwei, bad ngi kum ki kynhun, kum ka jaitbynriew hi baroh kawei, ngin don ryngkat lang bad phi haduh ka sngi ba phin da ïoh ïa ka hok ka jong phi kum ka ïing ka sem hi. Bad ngam don ei shibun ki kyntien, bad tang kine ki kyntien.